ngapdeng subhai pi chagane ke channel melo bad jingshai hagane ke channel pin yo ya ki jubab chapang ke jingai kristan bad kumno ban panyaklat ya ke jingshisha na ke jing lamler hagane ke video ngin pe chapang kata ka wei ke jingai pher ka ba kongsan hapdeng ke jingai kristan bad ki wei de ki jingai da ka ba pitip ya ke ne ke wei ke jingai pher pin la ban light na chipun ke jing hikai lamler pin la ban panyaklat ya ke jingshisha na ke jing lamler te ke ai kata ka wei ka jingai pher to mentangin poino kloi cha ke jing batai langba ke ne ke jing batai pin snyo thu ba ki don tang artli ke jingai lene ki nyam ha ka perthei hoi tang artli ka jingai kristan bat ki wei de kumno kata ka laban long kata ka long na marba ki ne ki nyam na lor ka nyam kristan klem da jar kerteng yaki ki hikai ban poi sha ublei ki briu ki haban le ki kambabha langba ki kambabha jong ki kin poi sha ublei kita ki kambabha ki laban long ha gano kurukom ka jingle ya ki nyam ki rukom la ka dei ha ka jingknya jing cha jing it jing sempat yelade jing duai jing ruai jing pen baptis jing bat ya ka singi sabaton kum ta ter tamut ki briu ki kamai yak taka hop ban poi sha ublei lamba ki kam babha jongki hanre nyam kristan pat ka hikai lamba ka kten ublei ka bible ki briu kimla ban poi sha ublei lamba ki kam babha jongki lene ki jing pendep jongki ya ki no ki kam jong kanyam balai namar ki briu ki la long lapa ki bayap ha ki jing long mensem lamba ki jing la pop bat jing rangkang jongki hanre ki nong pop kin poi sha ublei langba ka jinget jongki marwe ha u Jesus Christ marwe ngin pet ya ki katto kan ne ki khot na ka bible ki bahai kai ya kane hanre to snap chwa ya kane ka analogy chubu ublei udon ha khle du jong ulom ki briu pat ki don hatrai jong ta ulom kini ki nyam ba pher ki ong ba ki briu ki habban kiu hi yaw ta ulom da ka ba pendep ya kanyam karukom bat da ka bale ki kambabha khnamba kin la ban poi sha ublei hande ka jingi kristan ka ong ni ki briu ki badon hatrai jong ta ulom ni la long lepa ki bayap namar ki jing lepo bat ki jing rengkang jongi kumta nimla dalele ru ban kiu hi dalade yaw ta ulom ban poi sha ublei handrei penban ublei namar ba ulong ubakar hai ka jing it berkejing isen yangi ginong pop wan hiar hi dalade shatrai uta ulum ban wan lam yangi shakle ulum knang ba nin yo ban don bentalem ban u hakata ke hima jongo junom la junom namar kata ujisu wong Matius lenong bakat wei dekot apupra to wan hanga pi baro ki bathai na ka bakit ya ke jingkit ki bakhia ban ngan ai pi ka jingja thai tamut kito ki briu ki bayale ban kiu yau ta ulom da ka bor la dehi ujisu uong to wan ha u un aya phi ka jingja thai phim don kam shu ban yale ban kit ya kita ki jingkit bakhia jong kanyam ban kiu hi yau ta ulom namar to tip phinam la namar ublei ulong ubakhoi bar ubahok kan ba maphi bat manga ngilong ki bapok bat ki batngin re ujisu uong to wan show un wan lam mo u yepi shakle utaw lom tang u Jesu marwe bala ban wan lam yangi sha ublei namar ulong u baklempop badru namar ke jing im jing yap ba jing mi pat jong u nak banta jongi ki nongpom kakten ublei ka ong ka kitab si kinong rom nong basan de khot bapra hanrei ublei ula pen i hangi hadu katno ba u it yangi kalalong menbang idang long ki nongpop ba u Chris ula yap nak banta jongi ar sikinong korin lenong basan de khot bat puai u Chris ula long u baklempop hanrei nak banta jongi ublei ula penlong yeu bandon banta hakapop jongi khnang ba habangi don hau ngin la ban yo banta nakahok ublei yonis khatsau nriu ngalong ke linti ka jingshisha bat ka jingim omdon uno ubat late shaokpa light nanga kini gidei ki kenten ki ba Jesus Christ ula kren hi dalade
Kumto ngiyoi na kakten ublay ba u Jesu Christ ulong tang mo u kalenti sya ukpa ba habneng. Badru kakten ublay ka ong. Yonis lanong balahay dekot bakan riu. Na ba ublay ula ik kata-kata ya keperthei. Kat hadu ba ula IT no ya ukun batang marway jong u. Ba uno u bangit hau. Un om yap no. Hanrei un yo ya kejing im bam cukut. Hagachiti chakinong rom lanong bachpo dekot bakat way la tho. Ka jing tho bakut ka ong. Uno u bangit hau. Un om ngat hagajing sneusi. Kamut uno u bangit hau Jesu Christ. Unam ngat hakata kajing sneusi. Gane kata kajing cha penrem. Kata kajing cha len shop. Cha dujo. Iwe Yonis lanong basan dekot bakat ar la thoru. Uno u badon u Jesu Christ. Udon ya kane kajing im. Uno u bamdon u Jesu Christ. Don kajing im. Kakten ublay ke keren chan. Ban yo ya kajing im bam jukut ni don kam ya u Jesu Christ. Ni hab ban nget ne shanya hau kumunong pen im jongi shimet. Klem u Jesu Christ ni nam la ban poi sha kajing im bam jukut. Kajing im bam jukut kalong kajing ai ublay kang ba ukun jong u Jesu Christ. Ephesus lanong ba ar dekot bapra bat kendai. Namar day da kajing ai ublay. Bayapi la pen im da kajing nget. Kam day na kajing ni na ki kam jong pihi. Hanrei kalong kajing ai ublay. Kenang ba uno un om la ban keren sarong shaphang kata. Da kajing ai ublay ulapan im yangi. Da kajing nget ken. Om da kajing le ajongi. Om da kajing pendep ya kenyam kirukong. Om da kajing kenya. Om da kajing cha jingit. Om da kajing sempat ya lade. Om da kebabat ya ki hukum ne kasabaton. Om da kajing penbaptis. Om da ki kamba baha jongi. Kenang ba nginam yo ban sneu sarong. Hanrei ublay ude hok ban yo ya kajing yero bat keburong. Namar ulawan hiar chak negas laperthei hagadur jong Jesu Christ. Ban walam ya ki nongpop ki bangit hau syakata keri jong kajing suk kababam jukut kabalong kabenek. Kumto ki don ardli ki jingait. Lene ki nyam hagane kasla perthei. Kawai kalong ki bangit ba ki briu ki haban le ban poi sha ublay. Lang ba ki kam babha bat ki jing pendep ya ki nyam ki rukom. Bat kawai pat ka ong. Bangi ki briu ngilong ki balai yap lapa. Namar ki pop bat ki jing rengkang jongi. Bat kumta da le dehi nyimla ban le ruem ban poi sha ublay. Ki kam babha jongi ki long kum ka janjot ba bitnget hakmat ublay. Namar ba ublay ulong uba khuit bat uba hok. Hau om don pop, om don jing thobria. Hanrei namar ba ulong ru ublay uba kerhai ka jing it bat ka jing snei yangi ki dong pom. Ulawan hi dalade shane jisla perthei ban pen im yangi ki bala yap lapa ha ka jing long mensem. Kenang ba ngin yo pat ya ka beneng. Ban ngi yo ya ka beneng da ka jing ai jong u. Om da ka jing le jongi. Kane kalong ka jingi per ka bakong san habding ka jingit Kristan bat ki wei de. Lada pila snow thu ya kane. Pinla ban light na chibun ki jingi kai babakla ki bapen kesan ya ka jing le. Om ya ka jingit marway ha nong pen im marway u Jesu Christ. Haoi om la ban len ki don ru ki kenhun ki bakot ya la de Kristan. Hanrei ki bapen kesan pat ya ki jing le. Om ya ka jingit marway ha u Jesu Christ. Kenupsa ki don ki bapen kesan bada ka jingit marway. Om la ban yo jing im. Hanrei rengkat ka jing pen baptis. Kadon ka jing pen im ha ka jing pen baptis ki ong. Hato kade kata ka next video ha ka channel kan long chapang kata. Lada ka video kala long ka jing ka khu ya pi. Like bat share ru ya ka. Kenamba ka jing shisha kan sepriang bat ka jing lamler kan ja kendong.